Ka lucky draw, ka lucky draw, ka lucky draw ba la pynïaid da ka Mawbynna Multipurpose Society in aid of Mawbynna Multipurpose Society. Ka jingthmu jong kane ka long ban ïarap ïa ki jakari khonswet, baroh ban ïarap ki khynnah kiba duna ha ka ïoh ka kot, baroh de kiwei kiwei pat ki kam ha ka imlang ka sahlang. Te ki prize jong kane ka lucky draw ka long kaba nyngkong ka JCB brand new, ba ar ka Thar Roxx MX-5, ba lai ka Mahindra pickup, ba saw ka kali Celerio, kaba san ka Royal Enfield bike, bad kaba hynriew ka Yamaha scooty. Baroh kaba kham sngewtynnat shuh paralok ka long ba ka dor jong ka ticket ka long tang 100 tyngka. Bad ka draw date kan dei ka 3 tarik u May 2025, ha ka por 3 PM ha madan shnong Mawrusiang, Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Te paralok, ïa ki jingtip ba kham bniah sa call ïa kine ki number kiba nga la mention hapoh. Khublei shibun.